Kacingkiu pathar ka bai thang boarding electric kadi ka mat ka bagi nong song ki ut bha bat kumta ki nong elam ka New Trap Youth Council Riboy District hadim gila yo chingu chuar na katu ka de ki nong song ka umbang sumer ka lai bani kran ya kani badu executive engineer ka MEPDCL ha umyam kate ki jinglej ka kanhun na jing elam ba Hercules shooting kum president berba Shempang Mashring kum general secretary ha ka arfutrek no pra arjap saw kalong bani kran bu executive engineer ban wat ching tep ban tep ya daw jong ka cinggiu pelat ka belait hadin ka cing kendu samla Shempang lai thu bahag jing kran ban executive engineer long baya ka belait la chupan thamai man la ka shisin shisnam kata haman la ka strek bana yong ulong ba ka cing pan thamai ka belait la churai da ka wei ka kanhun ka bakarpang la thong dak sarkar jala ka ba tep kum ka Meghalaya State Electricity Commission bat benrap baya ka belait la chupan thamai la ne penkiu na ban tak chunakam ban penbit penbyang la ni ka maintenance hakatnan Ngelawan hapo kena ke office jongka MEPDCL hakaba ngelawan banwan ya kundu ya u executive engineer beri page aka distribution circle halor ka kamat kaba nakaliang ki pajba kilawan ban ud sangi kinong ilam jongka seng halor ka jing kiu jongka bilai te hadin ka jing yo jingi ban ya kundu ya une u officer ula pensai ula batai hiangi yaki ki ba nakaliang jong u ude ban pensai ha korkom kaba kumno ban pendon kam ya kalait kumno ba ki pajba ki de ban thang ya kalait ula ongru ba kadon ka jingya pher ha korkom thang lait bat ha korkom siu ya ki belait kaba dei kum ka BPL kayat la kejong korkom siu korkom thangru kadon da kalimit korkom siu ru lada ki palat lada ki cross ya to kalimit kilangat ha kawei pat ka kerdan kaba ki khot ka DLT ya kata ka DLT karit ru ka khamhe hak BPL ka karit jong ka ki unit per unit ka duna kendiat kadba karit jong ka DLT pede kan kiu lagum kala ban poi saki starting kadai san punyau lane kumta terter ke kis jong hadu ndriu point khat ar per unit te haba ngipet pat ya nujor pat ya kebilait jong ki artli kilong ying kiba sa marjan karkom pendon kam lai jongki pajba jongki ne ki artli ki longying ngi iba kalong kumju kamdon ka jingi pher andai ka ba ngisngo longo pade kalong ba kumno ka bilat ka kiu kawei ka ying ka kiu kawei pade ka sa kumju kata ka dei ka ba ngi ngisngo longo ya hukum kine ki benta abangi keren bone officer uong ba yo lese kala ka bandon ka jing pendon kam bakala lane ka jing pendon kam tam ya ka light dan rei haba ngila ya keren lupa ya ki try jong gini ki bilai ki laong ba kajing penun kam hi kam daya pher na kato kawe kaying bat kanai kawe kaying tengi i ba haba kalong kumne ka bilai yo lese kala abandan kajing thut akor kam terkam jong ka MEPDCL Shafil hawa yo lese kajing ya keren hamid kala ban biang kala ban deiru kajing sisa ngi kubur ya kata andre yo lese ki baterai Shafil pade kidon kajing duna te kum hakine ki benta nakaliang jingi kum kaseng ngi kuntu ya ka office jong ka MEPDCL bagade ban simkhia ban tre bha khnang ba upaj ba bubun balang unyo ya ka jing sakri ka bapaka khamtam e ba kinyo ya ka jing shai ha ka baide bat kumno ban thang ya ki light kumno ban pendon kam ya ka billight jesa ka weru ngi i ba kane ka jing pendon kam bat ka jing pen kiu ya ka bilai ka dei na ka por sa ka por man la usnem ha bunai April ka don bet kata ka jing pen kiu ya ka bilai kala bandai san peu na ya ane kala bandai stingka ka don bet man usnem bat kataru katkum ka jing keren jing ba ne officer kalong ba uong ba balai ba ki pen kiu ya ka ne ka bilai ka dei halor ka nong rim ba kitiar pendon kam na ka penta ka maintenance jong ki circle ba pher ki badon kane ka light kitiar ki kiu dor te uang ba de halor kata ka nongrim ki pen kiu ya ka riet jong ka light khnang ban la ban maintain ban le bha ya ka bilai te habangi pej pade ha ka we kaliang lada pen kiu kumne man usnem ka jingyap ka de ya upaj ba babun balang balai kane ka
ka office jang ka MEPDCL kamla ban wat da kiwei pat kilat klenti khnang ba upajba jungi unom yap namar habakut hi ngi haban kibayap hi kidai kipajba jekumta ngi da kerpat ru ya ka office jang ka MEPDCL ba kade ban perkhat lang ru ya kiri pajba kiba hoj ngimla ban len kidon ki pajba kiba la thang overload ru ya kalaj kidon ru ki pajba kiba thang kat kum kajing penankam kujong ki kum kita ki aka kum ki staff kiba tre hakum kene ka office kide banda pej benia te nakaliang kaseng ngida kuntujur ya ka office jangka MEPDCL ba kade banda pej benia omdei ban shu ya keren tang hamid henrei ke ba lapan mi lamba ka commission ru ka bala sim ya karai ban penkiu ya kebilai ka MEPDCL ru kade ban ya ai ka jingi trelang ba ki pajba khnang ba upajba jingi onum yap Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya